Ïa. Ong, ong kan. Pynwad samla lang seh ïa nga. Tepan! Pynwad samla lang ïa nga. Kumno buh? Kat kano jingbha briew ka dur dang phah sur samla da poi ka kynthei. Te leh ïa u hi. Long da pynwad phi ïoh ngan ïoh kumta u briew uba long kum ma phi. U briew u long kum nga? Naduh ka jinglong, naduh ka siew, ka dur ka dar, ka kti ka kjat. Nga kwah beit u briew ba long kum phi beit hi. Ni, kynbit phi te. Kynbit ïa u. Haba nga kwah kumta te. Long ni ïoh u bu long kum nga beit thik. Ïoh. Te sa dia nga rap khnang ïa nga. Da ong bu kha sambrap ïa nga dang nang phi ïoh pynkyllu nga da u para ïa nga ruh. U bu long kajuh dur bad nga. Tang sambrap ruh ym ïadei re. Ni ni ïoh shano phi u briew bu long kum nga thik. Ïoh beit hi, nga tip ba phi ïoh beit hi. Te sa rap khnang ïa nga. Ni phui semu. Teng tiang lam chu, chu lam duna. Ni ïoh shano kum to briew. Haba U Blei ïa ka pyrthei u la buh la ka jong ta ka dur ni stang da nga ong ken. Lada dei ma phi ruh ym lei lei da. He? Lada dei ma phi ruh ym lei lei da. Tu da chu ong. Nga kren shisha. Abu naduh mynshuwa nga la phah kyllu samla la 80 ngut 90 ngut. Ym pat ju don re ka kynthei tang kawei ruh ka bun treh ïa nga. Phui pat ba briew katno ruh long thik kumba phi phah kyllu hui. Ni, sngewbha la ngeit er phi ba kren kai ïa na nga thait. Ih, ngan kren kai la ïa ka, nga kren shisha te. Ni, ta ni na stu, ta stu, itang lu. Ni, leit na shuwa nga mo. Ni pyrkhat shuwa nga mo. Dah. Sa pyrkhat ba ken mo. Te shu khlem rang kai nga blat hui. Em, kren kai ba. Ïa mo.